haka jing kedu samla ka ba sau samut bat ka ba penken dit ya ka wei ka thai samla ka ba babreu ka bala je haka wei ka restoran jong kan nong ba haka hapo kari Bangladesh ka bala penmiru ya ka huri hura haki social media haka ba ka ne ka samla ka la ya kendu hari ya wei na prengki henru ngut ki senrang ki bate ki samla jongka haka ju kapor komba PUI haka ne ka video haka ba wei senrang ubaya songlang batka ulada ya ka kmat jongka dan tos price ya ka haka ba kini ki henru ngut ki latip ya ka ni kumta ula lek ban ya kendu kenang ya ka ban tos price ya ka haka ba ula yawer ki wei pat ki san ngut ki samla jongka ban wan lang hakata kasni ba mau ule ja kendu haka wei ka restoran klem da bna ai kane ka kan thai kumba ui ba une wei ula da ya ki kmat jongka kapa ka dang syong batu hakani ka restoran kumba la ui hakani video lame kini ki wei pat ki san ngut ki samla jongka ban pen klem branya ka namar ka jingle ka jongka hakapa kani ka kan thai ka la ui ya kini ki hinru ngut ki badai ki samla jongka hakaju kapor kala kende patoleran sikadai hakapa kam nangsu ban kran ayai tang kini ki video ban kot ko blesi bon ngis keduk pat hagi wi pat ki video ke ba kom kini